Ha kawei ka jingjia accident mynta ka sngi khlem poi pyrkhat ïap ei arngut ki shipai jong ka ri ha ka jinghap kynsan u mawbah ha ka kali ba shong ki shipai. Kata u Lieutenant Colonel Pratap Singh bad u Dafadar Daljit Singh. Kane ka jingjia kaba la jia ha ka bynta ka Ladakh ha Durbuk. Katkum ka jingbatai ki heh shipai jong ka ri ba ïa kane ka jingjia la jia ha ka por 11:30 mynstep. Ki ïathuh ruh ha kine ki khyndiat sngi ba la lah, ka Ladakh ka la mad shibun ka jinghap slap kaba jur ha kaba la don arngut ki briew ha kine ki khyndiat sngi ba la lah ki la mad ïa ka jingjia accident bad ïa kine ki arngut la ïoh pyllait im pat da ki shipai jong ka Indian Army Fire and Fury Corps bad la ïalam pat ïa ki sha hospital na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar. Bad mynta ka step kum ban ong biang ïa kane ka jingjia ha Ladakh, ka jingïap khlem poi pyrkhat kine ki shipai jong ka ri ka pynsngewsih ïa ka ïing ka sem jong ki bad kumjuh ruh ka pynsngewsih ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Khublei shibun.